Saya simpat kami usuk kemen bro ti mentah sengi shua ba ngada pelong junwai nak ti kejeng pulia kadi nak kasam kaba kalnong ba sispa kat khandai kad khot ba sopusau ti ndai mentapan namar ngada pelaj ya ka sam naka lenong kaba sispa kat khandai mo kasam sispa kat khandai kad khot ba sopusau ti mentangan hikai pi halor ka jing sida ka ktien na kitab jung sirat pat na kal nong ka ba san adu ka dekhot ka ba khat wei bat ka lenong ka ba nriu ka dekhot ka ba nangkong hadu ba khat nyau kilok ki ba sisa bat ka dekhot ka ba khat phra ka jing kerkhu ka jing start bat kejing start nadu ka bakat pra hadu ka balai punyau nang ta ka akor para brio nadu kalnong bat nyau ka dekhot ka banangkong hadu khat nyau ki kam ram ying niam bat le isnei kadi nadu ka dekhot ka bakat pra hadu lai pun brio to ngin ya sngap ngin ya perkhat ngin ya puson ti sua bangan pulia ngakwa an pachat jingmut yepi iwei baro kibaya snap belani kibaya pet bahai kani ga YouTube channel jonga wala bonsin kideki longkumi kiba pet bahai ya kani ga YouTube channel jonga handrai ngapan ngan ong ipi ba phimde ban sngawi ei namar balei ba khlam urang ba kayin kasam kasenjor ti dena takadaw ba ngakwa ban pasat jingmut ipi hatu lada phi kiri urang ba phi ba riurang ba mo kidon ki khendian kiba page bahai ka YouTube channel jonga namar bali nga di guru bobunya dengan ong ipi ba lada nginya sngotu jingmut no pararang ba kalong kumno ngakwa ban keli na pi sai pasat jingmut lempi ti suwa bangan pulie ke bible te ngakwa ru ba lada hangni hajala jungi kiba bon hi kide kilong kumi kiba le khai pateng la ne ba banang bastat bali school ki ong bi banang bastat mo hendrei ngangan ong pan ya phi ki rong ba hitamen ki kro bala phu nyuli te manta ladang ini keren parang ba ngin ya tai parang ba lani shubu ladang ngin ya khai no ladang ya skotho ngin ya khai pateng no parang ba da ka bangi stu jingmut parang ba ti kanlong thikum kata ka competition kamut kata ka jingele makan ti mo mar la kan thei ne la senrang ti kamut kadi bandon kata ka jingele mo kan thei senrang kamut la mano soi mano bat kraw mano ha kren khana ha tin thli namar ba bonsin hi urang ba da udon kena hayo hat ro bonsin wal da ka tengah kadon sa jingai na sajai ke nala jakatre jakata kidon na salas nong thau hendrei bunsen u kan mau bunsen u lek pembet pembiang baik long u sisin si tayo lani sisin si bna u pembiang ila katanga lani u pembet pembiang halai yala kai ngasem yala ki khun ti menta kai ka ba phi kwa pasat jingmut ti namar ba ngaperkhat ila dia kamdon jingmut ba nganlum ye kilong kumi namar ba kawei ka ba sungkya man simenga bali ba ngaong kunta babun hi akidor barsnong hakajuk mensua kadon ka jingedei haka jingete jutang jong ublei bat buriu namar kadon ka jingedei ba haka senchar ka khadar lani haka penyai snong penyai thau ya ka imlang salang jong ka jai jungi bat ya ka ke jai benriu ka ba ublei u iti prose ngila landet ngila penkhenya ka jutang namar ba nganget adu menta ba ngideki Israel ngakhlamnget ba kideki khasi kamut kidan kitig video bang la share ha Facebook ei mo ba kidekhar ndake asodap ya yo tu ublang ki ong ba ula kala khasi te ngala ada pelaj di Facebook ru lai sau teli gitu ba gitu gilang sodap yang lampat sodap kemut udi u khasi bakra tien dala ada sodap ula kala khasi
Tiang ngas ngau le ranya lah dia mo namar balai ba ki ong umta namar ba lalong tik bangi kajat bendriu jungi ba ngide ki khasi ngas ngau ba ngide bal asyo da namar ka kitab jong Deuteronomy ru kalong arfulai kala batai syai kata dia sakawai ru kajingle kajingkam jungi kalong da khongpong ya ka ka Bible ke hikai ti ka dustur kalong khongpong ya ka ka Bible ke hikai ti ngide kita gibriu ku lapan kenya ke jutang ble ladang ngimde gibriu bol apan kenya ke jutang ble kimi ki dustur lai faujat ti ka banongkong ka ba keni no ya kata ka jing light lut ha ka jing light lut jung ka mansiem lani ka jingmut je perkhan ka banongkong ka di ka balang kabaar kadi district council kabalai kadi ka anyo sarkar jela ti nalor jung kita ki boro ngan ong ipi ba baling ong kumta kum kirang ba ngide ban perkhat hala dia namar ngi penbet penbiang ya la ka yung kasem dala dehi amdei re mano ba penbet penbiang ngi hadu menta kumbangi ngilong ngan ong ipi pin kemi enti ya kita ki bahe bahan leni ya kita ki brio ki badon hakabor bakin penbet yang IP wat perkhat kumta korang ba pi ki bala temen pi ki bala pu nyuli perkhat dak mui kalanti kan ong IP ngadon menta ban lum ban lang ban persngutu IP bro lada pi sngap walda ngasa iben ru namar balai babon hi ki brio ki sngo pher ya kata ka jing kran jing khana jonga handrai ngam ong IP balai pi mong tang bang kren balai pimong tang habang keren namar balai ba pimle ya kajing sisa balai pitiang tang khandiat ngut namar ba pitiang ba pimle ek badai balai pitiang ik beri bunabar namar ba kajing le jong pi ke bakan riang balai pitiang ya umendir namar ba kajing le jingkam jong pi kilong kibom dai balai pi slur nda pi bun ngut kata kamut kalong dah kumui karukom perkhat namar pi pen i kata ka jengbun pat handrei ngibun pat tah la jalala jong bat kibri pana bar ngin padong iye ladang i pen i jingi teli hang ni da ka bangi ngin le huri hura ngin tau jeng kelumar da ka bangin cok ngin dan ngin pensiir penting pensmi kamdon jengbun namar ladang ngi nyon ya kiwi kita ndriu kan ki jala jungi kiwi kita bendriu pede kinyon ya kibriu jungi sabar ladang ngi nginyon ya kibriu jong kari India hangni ha state la jong kibriu por India kiwi ki state kinyon ni kibriu jungi ladang ngi nyon ya kiwi kita bendriu na kiwi pat kiri hangni jala jungi kiwi kita bendriu kinyon ya kita bendriu jungi ha kiwi pat kiri bagi kisong ti kani kalong be ha ka perkhat perdany ha ka jingmut bar ka jingkrau perkhan wal da yela dia ngamdi uriu sang pertai handrei nga perkhat ban nga sngusun eiru ya ki jai mriu lojong pat ki basong hakiwe pat ki jaka hakiwe ki jala hakiwe kiri ti dena takada ba ladang nginlong ki briu ki bakrau perkhat ngin lumlang yela ki jai mriu lojong da ka bang ngim sngo pher ti ngim sngo bu jing pher yano inoru kata kamut kalawan sisa kata pure blood namar ka pure blood kalong be tangi tu bangit yu blay omla manu pensisa on pure blood kasi blood pinomla pensisa namar balai bangang kreni kata ba pinomla pensisa namar ba buon hi haka jingle ka jingkam pilaklet ya ka ba ulong suwa man suwa jungi uyalam uhikai pilaklet lut amdan manu banut baniata ini ya kata kamut ada pinut kamut ada pi pen kre amadan dong akloy banbu jengkeli pi ti handrei lada pimla on pensai kai pede ka ba pin ajuba ka dena kata kata ba bali ba nga sakwa ban mi sekmat lani ban lum ban lang ikiru temen kikro ba ngade tang ukhna ubanang ki dang san uba karta marsi tang langkot kibon ki reurong ba ki bala kham sempang ki bala punyuli ibanang kan mau diang ibanang kan mau kendiang iya ka jingle ka jingkam jung kilong suwa man suwa jungi te hendrei balik kimi alam namar ki ui ba pun
kijing le drama hang ni bat kimla syu ban chania ino bat mentakil adu jing chania amla syu ban chania ino phin ong ha kisang bhalang ni phin ong ha ki balang ni phin ong ki dorbar snong ni phin ong ha ki drsu konsil ni phin ong ha ki sarkar jela kani ki pat ba kiladu jing chania yano menta kmelti yano ki kmelti menta phimla ban sung thu ti henrei ngang ong ipi ngamla ban yalam ye phi pade lemda phi phem sem lange ya ka e ka ba ka anjung ba halor tam ka hikai bat ngamla ban yai lan na ka anjung ba halor tam na ka bible na ka tien jung ublai namar balei ba ngakwa ban hikai phi ngan ong ipi ba ka jingle ka jingkam barok khoj ba ka jingle ka jingkam jong ki khon ka bri hun yutram nadu handai kulong kuma kamut klam dangu dadam yo ble trekanran kimla banle ya kanu ka ba kide ban tre ban kata lani kiba kin seng ya ka yeng ka sem lani ban snai ka yeng ka sem lani ban le bemrat lani ban rep ban riang kamut kata kimla klam dangu dadam yo ble shwa ba kin le kin kam ti de na kata kata ba kani kamut kanang panklet suki pasuki ya ka e ka jing hikai tanrai nala dehi nala jong ba kajing hikai tanrai ban nget haladi lani ban nget halaka jong kajinget kamut kadai ba nadu kaman siam hi kata kadai kajinget nala dehi kajinget ya kajing hikai ka ba ngia sngotu lang prarang ba lani da ka ba ngia tai lang prarang ba da ka ba ngia ngap lang prarang ba omdei bangin ong babi omdan babi ang ne pertai amdan babi ang ne pertengan ong ipi babi kalong be lada ubri ubi kalong be bo umnang syu ban bam bandi ela dia kata ude ubi handrei balei ba la ong ye kiru to men ki ba khlam le sekolah ne ba kidi kibi kani kadika ka kamut ka ba ki kwa ban le donbor la ne kwa ban yalam bakla ne kwa ban pensngutu bakla la ne kwa ban le iben te bunsian hi kini kinong yalam jongi namar baki sngawi la de baki anang la start ane bala anang kren phareng bala anang tho phareng ane bala anang kren hindi la ne bala he kelas ba he te kinyo ben ye kitu kinong kendong ki bom le skol na baki di kibi te ngangan ong ipi prarang ba bor khoi la da phi sngawi hap jingmut bat ibadang do todong te ai baki te ba start kini start pramaki te ngi pade kumbaki keno ba ngide kibi tong ini suto jingmut prababi pan tingin sa ipet king kajing ile job kibit ne job kista ti la da phis ngawi hap e kata khamut ngin ya khayi bet ngin ya trekam trejam ngin ya kran ngin ya bha ngin ya bantal ne ngin ya batai ya kajing le kajing kam jungi da ka bangi ya skutu jumut lang bat ngin ya tei ya kajing lo jong prababi pat wat community ne ki bastat bikin tei namar kajing community jong kita ki bastat kalong bakin le try kli bakin le don bor bakin longken rat yang IP namar ba kisngau ba kidi ki bastat te dena kata kadau ba bun sien pila da pili kendu ya to MLA ne MDC jong pi la ni kinu bahan jong pi ya bi kum tu pila pendam kum tur handai teng urang kan hiet penban kan hiet kan diet mau pli te kani ka jinglong jong kita kinong senchar hang ni bun sien ka julong kumta te mla ban len namar balei ba ya ka e ka balong hap kran ni ka balong mo te balei ka ba penlong yang aba ngam dan ka syu ka jing buram kumya kini ki jat brio ku ba ngala de inuk salun de na ka taw jar kinu lada pidon akan no kerdan ru lada pia kran normal ku makaran badeng tingar ngas ngutenat lada pim kran normal ku makaran manga ngati le ngam yu ire pi long he pi long hanyi pi deng tai ni pi phong but phong sut ngam tip tang katahi nganang la bai im bat daju ngala bang im bat musi ngala ban im bat unong sarnyut ngala ban im bet bat kinong kendong tang katahi ndan nanti re nga ngasnga wila de bang adi nong belah hadu mentang akan mausa bang adi nong belah ngalong nong mela hadu sirta jing im ngan yai long nong belah kata kada jing im juga ngasnga tenat ngasnga bah bangan long nong belah
ngam kwa balong usar ngam kwa balong deng tai ngam kwa hiru ba ngan pongsut pongbut kade kata handrei ban pen bahai ki mlang salang ong ipi om dei tang kita ki beri badon ka bor bala pen bahai ki mlang salang ba deng ro ila pen bahai ki mlang salang lada kadon ka jingi trelang jong bat phi ki prarang ba ngan ong ipi lada ki san snem ki mlang pen kala ngan ong ipi tang lai snem saus snem ila ban kala kata kemut ka ikanuksa ka banga ngadon ngan sepen ipi lada phi kloy phi kiru rang ba phi kloy bani trelang phi kiru rang ba phi kloy ban ya wan sakata ka jingi kenduk lang prarang ba bangi ni tai kalong kamon balai duit bangi ngin kran amdei ban ya theu yeno handrei kalong be ka jingi pin ilam ka jingi sneng lem lane ka jingi ya ai buit lem kata ka dei ka ba don kam menta ka dei don kam kerki menta tilada kide kinu ru dei bahan ru lada sotu ban ya kran ya khana kam don jing pher handrei lada sotu ban ya kran ni khana te ngi dion perkhat bah namar arjar arfulai kalawan ti padeng ru ila ready menta kumno bangin ya tai ti nongkong ngin ya tai swa po studio kato kat ningut ti lada pis ngotu tengin pelong da kajing hilang bahe ba kata kajing ya tai kamut kamlong bangin pengkre ka stik bangin ya kran tang mangi handrei man la kabaya kran kamut maupis undon lang habaro ki pajba jong ki noki ba kwa kran kalong light do be ti kata la da pis ngwi ha hadu ba kanda urlong te ngin sayo e kata kajing kala kemil ti ba kan kambha na marbele kajing ile ha kajing im jongi ki brio kamde da kawat da usum da ka suloi da ubam lani da ka bangi yesho yadat kamde kajing kala kata kadi kajing le namuna jongno handre kajing kala kalong bai tang da kani kajing kala kalong tang da kani haba biang unung yelam biang ru kikam haba biang unung yelam thut lut kikam ti dena kata ngon ong ipi ba katkum kajuk ki borok khon ngi khimel ti bo ublei un penalty yangi un yada yangi un da un ri un sumar sukher yangi un ai yangi kamet ko bokot khia nang ta kamai kaji ubit ubyang ti to mentangin phai no siwa sya ka bible sya ka na ka kitab yung sirak na kal nong ka basan ka dukot ba khatwe ka jingsida ka ktin khmat mo ka jingsida ka ktin tolong ubah kloy ban chaskor ban to da perkhan bah shua ban juba haba philas ngothu sajuba yala upara marjan haba phimpat ngothu kubum shua yala kasentur kaburam bat kajing jak buram kawan na kajing kren bat da uthli jong ubriu da bat da uthli jong ubriu uklon wat sya sin uriu thatrong bat wat sya riam dala da uthli bat wat sya riam da uthli naba don tang kajing le ran ya unong tu ban kajing penrem kabateng ya uba ar thli hakikam barin ne bakrau wat ju penmong brio bat wat kelanong syun hakajaka banlong ulok nakal nong keba ndrio naba kanam basniu kakit jingle ran bat kasya keno kumne jule uriu baman ba arthli wat aili ya kajing treu kado jongphi wat aili kajing treu kado jongphi yo kantar langkhot langkha yepi kum umasi kertong phinbam du yala kisla bat phindu so bat phinsa kum uding yap yang bat phinsa kum uding yap yang kamansim beman kan penjot ya utu ubadon yaka hangta kinong syun jong u kin sayar khi ka yu kilok basisha kasur kabas ngobha kapen bun lok bat uthliej ubatip akor uyo tang kijing khublei to penbun lok penbun jor handrei phinlap tang uwei ulok basisha nak syajar haba phikwa paralok datenju bha shwa yu wat supriang kat balam nabadon uparalok ubalong kum ta haba bet yu handrei un om yesha bat phi hakesngi ba phi jenjar donru uparalok ubakala nong syun bat un penpau syabar ya kajing ye pher jingmut ban penle ra nyi phi don sa uparalok
ubaya day tang ha kabam kadi Henry haba phi sem jenjar un omya sha bat phi haba phi pahu pahai unle kum ma phi wat ya kisakri un ai hukum Henry phi tang syukardu un yang persya ya phi bat un om tre ya kandu syu bat phi panjanga ya lade na kidong syun bat tole husyar bat kilok ulok ubasisya ulong kajing yada kabaklan uba la syam ya uyo ya kaspa omdon kabakordor kat ulok basisya omdon tarajur bantheu ya kajing crowdor jung ulok ubasisya ulong kadawai panklan jing im tang kitu gibating burom ya utrai kinyo ya jar ubating burom ya utrai un penlong ya kilok kibasisya namar kumba ulong ya lade un penlong ru ya uparamarjan jung kajing kerku oki jingkerku kajing stan kijing kerku kajing stan kokun nadu dang khana tujit ya kajing hikai bat anda la temen phin yai wat jing stan tolet saka kum unong lur bat unong bel bat ap satang ya kajing ot haba yo so baha namar haba trei bat ka pitrei tang khandian banban phiyo kloi banbam na kijing mi jongka haki bompat yo jing hikai ka i kum ka ba e rang ubatlot bor te umsa slem batka kantan yu arsut kum umau theu bakhya bat slem ban bret no eka namar ka jing stat kalong kum ka karteng jongka nyar e kibayo ya jan batka to sha skor ko khun batos ngap ya kaba ngamaham wat kentat ya kijing sneng jonga to prung yala ki kijan hala kijing khum jongka bat ya urendang ha kalangkor jongka pan am yala katerpeng hapo jongka bat ba yaka wat ksaj ha kijing te jongka wan saka da kamansim baro bat but yakilunti jongka kat bakot la kabor wat bha bat yit yaka bat kan sapni itu yala di happy anda philayo bat yaka wat pelat shu artat ha kabakut phin sayo jingja thaj aka bat kan sakala ka jingtemen yepi kamut ya ka jing start hangta ki jing khum jongka kin kalalong ka jing yada ka baklan yepi bat kalangkor jongka kajan kup badon burom jongpi kalangkor jongka kalong kajing deng ksiar bat kijing te jongka kilong kisai jungum phin king yaka kum kajan kup badon burom bat phin phong ya yaka kum kapang sngat kajing kemen lada phimon ko khun phin yo jing hikai bat lada pelet jingmut bat lada phi pelet jingmut aka phin kalalong ubasian lada phi i bancha skor phin yo jingnang bat lada phiduria ban sngap phin sakala star phin sakala ubastan tolet sha kajing yalang kirutemen lada don ubastat angta sno ha uta tolong ubakloi bancha skor ya kano kajing itu watle kumba om yo sngew ya katin sneng wale kumba om yo sngew ya katin sneng lada philap ya ubriu ubapro jingmun le je kendu ya marmar ya to ai ba ka kejat jongpi kan pen kloi to ai ba ka kejat jongpi kan pen khoi ya umau tengkong jong to da puson jeliu ya ki an jong utrai bat yai perkhat haki por baro ya ki hukum jong dei ma uban ai jing sngo thu ya ka jingmut jong phi bat ya ka jing stat ba phi kwa phin sayo ka akor para brio na kal nong ban nyaw wat juli asnew bat phin omngat ha kano ka jing snew to kiar na ka ka bomdei ti makaru kan kiar na phi ko khun wat bet
ha ki nur jong ka jing bom hok yo phi yo so nyau sya palat wat jupan ka kerdan ka bahe du na utrai lani ka jaka syong bakrau buram na usim wat jupan pau yala ka hok akmat utrai lani ya ka jing sta akmat usim wat ban long nong bisar yo phimla ban weng ya ka jing boman yo phile siliang na ka banta uriu he riuhan hangta phin pentho bria yala kalong brio man brio wat pendukha man siem ya upai ba wat penjak burom yala de hakmat ki brio wat jule ya kapap arsin na ba wat sisien ru phin omla la jing penstom wat ong unyau tang ya ki jing ais ngobha babun jonga bat haba nga terwa ei ha ubalor tam un pediang yaka wat long ubalaulau haba piduai ni wat jupep ban ai isen ei wat jurki ben ya ubri ubasyam khuslai wat jurki ben ya ubri ubasyam khuslai yo uta uba pendam ya un kentiu ya penban wat thaubut ban thok ya la upara ni ya ulok ru wat jule kumta toda sumar bha ban omkran lamler naba omdon jing mentoi ei naka wat jukran klemnya ha ka jing yelang kitamen kisan ne ban ya tenju ne ban ya kaju si kaju haba duai wat isi ya ka jing trei jing kta kabakhya wat isi jing trei jing kta kabakhya ne ya karep karyang naba yaki labu da ubahlor tam wat penroi ya upa nong pap toda kan mau ba ka jing bitar kan slem to le rit sibun naba yaki jing boman ansa pensitom da ka ding bat kiksan kikam ram yeng niam bale isin ei wat ya pen da ulok banyo matoy ne da upara trai bandup yo ksiar ophir wat beno ya ketengah kabatip burom surom kamla kajing dur jongka pan ya kaksiar wat jule ben ya usakri hok ne ya unong bala ubatrei hok yala kakam tole isin ei ya umra ubastat but wat benut ban ai jing lai lut ya lada pidon jingri to da pej bha yaki lada kimanto yepi to da sumar bha lada pidon khun to da sneng da hikai yaki bat nadu dangrit to penlong yaki kibako ngu kani nakal nong kaba arfulai kani ngahaban biang sai sisien namar khnang ba phindup ya sai khnang ba phindup ya sngotu lada pidon khun to da sneng da hikai yaki bat nadu dangrit to penlong yaki kibako ngu lada pidon khun kenthei to da hosiar bha bakin long kibakhuj soti wat ju aijam e yaki to penyabu briu yala ka khun kenthei kumta phila pendep ka kamram ka bakrau hanrei to da pej ba ulong ubriu ubasyam phang lada pidon ka tengah ka ba pensngo bha yepi wat be no yaka hanrei wat chanya thala haka haba phieper jingmut to burom yala ukpa da ka donut jongpi baro bat wat klet ya ka jing sitom bat wat klet ya ki jing sitom ka kemi bakha yepi to kan mau ba yepi lakha daki kumno phila ban siu kalyang yeki na ka banta ka jing ai ba phiyo naki da ka man sim jong phi baro to ting burom ya utrai ban to burom ya ki longdo jong da ka bor jong phi baro to i ya unong thau jong phi ban wat ino ya ki menteri jong to ting burom ya utrai ba tu burom ya ulangdo ba to ai ha ya ka banta jong kumbala hukum ye phi ya ki so nongkong ya ki jingkinya penbiang ya ki terpeng badai ban ai
ya ki jing kenya ban pen khuj bat ya ki so nongkong jong ki ki ba khuj to kenier ya la kakti syaki baduk kumta pinyo jeng kerku kabapura to ai keluj mensiem ya ki ba im baro bat wat tengkai ban le sebun ya ki bayap wat le lendet ya ki bayam handrei phiru ya yam bat kitu ki ba sngosi wat jupem ban le jingo ya ubapang naba dakini ki kam ya phi an sa i ha ki jingle jong phi baro to kan mau ba ka jing im jong phi kan sakut ti hangta phin om le pap lano ru em kani kaktien ublay kani kejutang jong ublay ngasngongu ya ublay temanta haba piyo sngaw ba tolong ki ba perkhat ki ba puson haba pisngap namar ba kai ka bala tho bat ka ba kaktien ublay ka pensai phi kalong hi kumta hi kumba latho hendre haba phim kwa ban perkhat ban puson ti phim de ban dom haba nga pulie lane nga pensai ti bunsin hi haka imlang salang jungi haba ukpa lani urang ba umdon jikit khli ti ka imlang salang kajot dei na kata katau nga ngamdon kata kajing artatin ba lada kirang ba jong kabri unyu trap baro ki kelak bamut bat kisngutu lani kindan kata kajing ya buram prarang ba ngan ong yi phi kajing kala kawan hi amdon kam yano ban pen kala kamut kajing kala kawan hi otomatik hi kalawan hi te de na kata katau kajing le kajing kam jungi hi kapenjot yangi namar ba ngan ong yi phi ki dor bar snong ro mdan mono pen khen kade hi kajing duna ha kajing mut yang perkhat jongki namar ba kajing le kajing kam jongki ki la mir e stang ban ya be ya kata kaplia bayo e na ki skem sokar ba pher Henry kamdon e ka ba aja pen khen Henry ka dei be tang kajing ya be ya kalir ne kajing ya be ya katang kaplia de na kata katau kajing kit kli kamdon shu ti tang kata hi nga lada phi sngo ya hap lane phi sngo tanat ya kata kajing kran jonga lane phi sngo sho jingmut ti like share bat subscribe namar ba dakini ki baro ki ba ngang pensai phi na du kamsim ng pensai phi ba ngakmelti ba ha kawi ka sngi kan nginyo yo so jong kajing bha ban e kajing i lani kajing buram markaliang bat kajing tali haki yang kisem haki snong githau haki imlang salang tang kata hi te tangkini kentien kublai siboni phi baro kamit usuk kemen ti asuk